bapet yu arden mentau kwa ban pendono ekten jatia ong kamdon kum kata bang akren ye reservation policy adon ke jeng akren apa assembly bakal akren hapring argi chat menriu hapring ki khasi bagi garu bakumno ngingi ko abakan long ngingim pediang ye ketua jeng ai jimut juga ketua recommendation committee ka committee ka bala thau kerpang daga sarkar badi ban penek kum jungyong em gila community bagadi banong saunyo nom ta jungi ki khasi bat sau paules e kanne kum ju i ta ki para garu yok yong bagi kini no yok hok ka jungki tendri hagui ski uni u deputy shimsar badi na po nartiang bat u emily na po juai kile yeng men persyai kata ka jingkren juga hanaba ngangal pendono ektin jantia haga jingkren ka juga aga jisang akrennya ki chat benriu namar ngilong kawai ke chat benriu khasi kendriam upnar ubhoi war ulingam u nong trai mulyang di kawai ke chat benriu ngamla man pemi da kawai pat ka chat benriu na lonang ta lara ka denga ban samaroi aingan samaroi nama kata ka jing shisha ngala akrennya kata ndri kini ke sim ko politics ban penhiar ya ke parti pra sejentils ban ong papet yu arden mentau kwa ban pendono ekten jatia ong kamdon kum kata pide berslutu ya ke jingkren ngakren ya ke jat menriu habang ngakren ya ke jat menriu nganong mangiki khasi le dengi donang ni nre le dang ong ya ke thain nganong ka temri boy adi bendon ka jing sutu ka bagum ta ladang adana giant hills nganong ka giant hills district ka west giant hills east giant hills ka war giantia ngimla ban pendu ya kita ki kerteng ke balalong do long snam ha ke jat menriu nre ken mau ngi dei ka wei ke jat menriu nre ka dir ki persambat bersutu bakla namar yakihi ki thape tang kumno banyo ban persutu pakla ogi theri doktor bas kemana o mentati menswa julit teput mau wang menta pat ulik krobot teng la digi bri ki bam sutu la digi pinchung rim ta kumno mo lesi ki laban sha alam pakla re ngiyong ka jingkren jong doktor bas kem kamdei ka jingkren ka basukren penrem re ka de ka jingkren ka badani ka jingkit kli kubu briu bala nang bala start bala tip ha ya kata ka political science le ni ka politics ubriu bahikai kata ka subject bodona po ni hu badu pet ya ka jingong jingman jong ka san pertheni ka bam internet ka ba isniu dur hadu kata ka ba kathok ka syukur ka penit pa ka le he ka le meng ka le ben le kho yigi betlot kam sno don dor bangangan let ban teput nampak i kata ka seng nampak i te ki noelam syaki benang ka jingkit kli halo kata ka nongrim uni unongelam jingi ubagi la sai meda ku bukertong wong bangam ju kam le teput kamut ba umpat julit teput pat ki pat baru nga jios no kaleng ki jong las no tat pi ka le teput menta rimban si sulit tang malak syakenya kata ka ni jing snow jingi pai ba but they hadin baga voice of the people party kami pertai baga dombiang saisin kata ka minsim juga jingkermen ka jing snow shania but they stang dengan linti juga voice of the people party they stang dengan nongrim ka la sanjur gi nongelam juga ni party but they satang gi nongelam juga voice of the people party baga don ka jingkermen ni ka jabriu namar kata kampat judon ka jing shong shit board mp kumbadon house nam arkusau denem dene balik ke kiu ke jing tabut balik ke songsit lingok ke ong panji jak ni oh kini kiwi ki parti kimut tribe pat ba o bakersian ni datang namar bo so songsit ya ke jing roi kong teng kong na ki pat ba ki ke ta nongrim ga bangila sanjul ki pat ba ki snu thu badi satang ta hi balaban klib yang ya ke hok pat ba ka hok kan yang resong yang pat ba kan ke jing kerhu yang i kong ga chat beru bakil ai ke jing kersian ni oh ki pat ba bi i kwa namar taban pu ya ka kerdan ke jopi ha ka caka ka bapi pide bendon ngiko banwanra ya kata ka kerdan ka jong kita ki emily ki bala pen ibor menta la pen pier la kum ki play kendo kum ong ha ka caka ka baki de bendon ngatrai kindom yang apa pen 1000 daju atau garden kali pen 1000 mingi kum daju me malaki meeting ngatrai kalaban bi kum kata ndringa pen 1000 kana bagi nginang ban penringdur pleng kata ka dai ka sensyar ka kana bakata ka dai ka ikhtiar ka bala penkup yangi ki pat ba da riti sensyar joka sarkar India kalong gai ki basnotna ma kalong gai ki basnotna lari ki pat ba ki don ya ka bakum ka ni tinamar ka ta ngim kwa ba kata ka jing snow thu ka jung pi ngim kwa ba kata ka jing pediang ka jung pi ka nongrim ngim kwa ba kata ka jing shania ka jung pi yangi ki nongelam chon ka party kan long betang nam ta koi election ko bangalong mane
MP ngiyo adu khat rio jar balai ke her kabut adu khat we jarang ni namadang don playing gitu ke bala kersian ngi ke MP ke bala eno ngi tangha ke MDC election ngidang don kam ban kampen sngotu yaki bakam long bangin kendre anong rim no tang kumta tang gawe election pin kendre no kampat don jingmot la ngi job MP ka to ka board MP ko jupi kan le nai ka board MDC jupi kan le nai lem dang yo man corruption no ni ka board senchar namad dealing ba ka sorkar jala bangil apan ora sipon ki jingkala tenamar ka ngi kwa ban kentui pi legit ngi ling ba ka nongrim legit ngi namar visane angi kinongelam angai uplay ulo plong ba kan kan mi ka party haringkat kinongelam ki beran ka jingkli komogalong e pila dam don kinongelam kanu ka cek beri kan melaban pau kanu kari kan melaban pau tinamar ta yai ne kan bat kita gendong lam yai ne sipor bat kata kan nongrim joka parti tak hadu arbu pra bat sabi syar kan hadu arbu pra la ka DP ba pindang beteng bandon bat ni lani ka DP ba pin pet no na kata ka parti ke pihaban pet re menta kat ba 4 poi kata ngas ngode banong ngim de ban kerki ke ngim de ban syalam bakala ngimdei baca pentami kidon si bon ki jing pentami lagarong ke district council nei ki kam ki bapa jong ke district council ba ka basno si kalong wat ki lat pathai khubor hang niru o don gunu ko khubor beri ka voice of the people party mi jran kita ki khubor menin ngi ke kut ka surok shatai shapo penursla kami ke khubor kumba ka deban mi kadkut kat kasrot kabalan dekat no ya ke cingeni ya ke lekawan jigitu kisnong gi bubun bat kasar shlong ndon bas nokia ban ter ya ke taga khubor henry la dei ban hang tu ken bala jakhom khat kalekawan jong tinong kathan riwar bro ko namar ke jingkut no jong ni ke srot kamdon kum kata ke khubor mi kat thu kan ningot ka kerteng jong kita kinong kersan jong voice of the people party ong chakhom khat ka VPP kini ke ba mangi kum ki nongalam ko ki pat ba bit ki ko ban wan shepi ki pat ba ban pensko tho ipi ki pat ba panong tong ine yat bat ni shania angi ki nongalam ni ko apa kata ka jing shania ka jong pi ki nongalam kanong ka jing shania mo kata ka jing shania ka ba piong ngin shania ha ki nongalam ai ki chime garai ka ba de ba ka ba start ngin ai ka jing sham kat bangi i kat bangi tangi kita ke nongalam ke nong sandur jong kata nongrim kidang don kata nongrim ka baki kila saipre la dengila kendria no e kata nongrim ngiru yem ngenom la shu banai ke jingkershan ikwa bo pat ba un wan kum kata jing perkat ngajuang la da mangi ke nongalam ngiyo e kata jing lai lut bangin shime ka rai ban petulun ni ka parti o kan pensuk si shaingi bangin penurlong e ke bangi angnot nam ta ka bit ka yang jo pat ba ngaju punya srim mati kimi ki pa ki ba yo ya ka jingkers ya kata ka ke jing lai lut bakin penia ya ka yang kesem la di kila don ki kon jongki ki kon ke nong meme papa rai kat bapi rai mapi ongi piang bai ka pensuk si sha ya ki kimi ki pa bakin pentulun ni kam bat bakin shime ka rai kabaton kami ngi meta kalong bagi pajma kumba pila jit ye kene ka nongrim kumba pila diam ye kene ka nongrim kumba pila shania bapin ai kata ka jing shania ka pura ye ki nongalam juga parti bagi laban penurlong ya kata ka jingang not ka jungi nam ta ka bit ka biang ka jopi pajma ta ka dei ka bangi ngi kwa bau pajma un snoto bau pajma un scam ha kata ka jing perkhat bat bakam dei bangan sule song shit nani bano oh ha ka tu te ka jit namar bakumta Rayem, ini minta ngilek keleng yo snow ye kecik auji pat ba. Or kuslai barden nang ingin jopet arpopra. Kata kani ke cikermen ke baki ai. Nei don ki cakapat ki ba penbot sudah kani ke kentin. Tang balada kamlong kumta. Ngin jopet yang ni. Arti kena tang balada kamlong kumta. Ngiyong wengno pendono ya katu ke kentin ke bapiong tang balada kamlong kumta. Buat busuk yang kata kentin ong baik nang ni ngin penjop ya ke voice of the people party ngi ko apa mapi ki pat ba ki ba ai ke jingkersian pindan bit tanggawi ke jing perkat nadu menta bakata kalong ba arpu prahi ngalarai ban ai ke jingkersian bak ngalarai kum ki pat ba ban ai ke jingkersian ya ke voice of the people party bak arpu prahi ngalarai ban penjop emily nang ni nama hoti constituency kanum don syu ta ke kentin banong tang malada kamlong kumta wengno
Malada kalong kumta kan poi hagata ka thong ba mangi kinong elam gi po thong baka thong ba mangi kinong elam gi po kalong ba usnam arbo pra nadu ar pra ngin sang man sin shar ya gane ka jela ka ji ba ngi po thong bangi de ban job ka ba duna e lai pu ar na ka lai pun riu lai pu ar na ka lai pun riu ngi ban job malada ngi job lai pu ar na lai pun riu anoi pingim dan kam ne pen ya ka hok le job kamut bangi num pening candidate Cengkaru Hills kamut bangim job mereka ingin bagi job nang tai kadeu nam tam nei nang ni ngi ton kam lai pu ar na ka lai pu ka tuna e ngi don ga jingai ke baskem kam nei bangi shane ala ka jogobor nei ha ka jing pe ha ka jing sno thu bar ka jingya lenti ngi sno thu ba ka kti ke jobre ka ya ringkat ban ni rang ba snong mane sora snong yong kum no ka ba lingo ka ba sno pla balla jan baro shibanai mok mo ka mayang ka ther bi tu sap slap renyeng nei mentah kasih kas sekarang kami ni jing jar khat kani ka bau blei hiu la pen sange eu tau slap pa kani ka meeting kan yai bai keti ke jumeli ka ton ngi ya kata panas no thoro bangali chirong seneng ngai kendo kilong kami ngai kendo kiri orang ba kiri temen ki ongi dwai nam ta jompi ni dwai nam ta ka VPP ni dwai nam ta jompi kinong kit kam juga VPP ba pin don ni ka jing sung tho jungot ba pin don ni ka men sim juga jing snorit ka men sim juga jing ba ba pin aban poi shi ka thong o play un chua e ka jing dwai ka jing kam nei ta kai bakum kita ki briu ngai kendo ite ki briu ki ba trot ha ka jing ki ba le se mo ha ka jingong briu ki ma ban sin shar ya la ka jong jing ki ba ngop ha ka jing di ki ba pen buat ki ba di kerni ba ki ba le se mangi ke emlang salang ilaban ong ki mindi habang e kedu ki briu kum kita ru ke ong barden men ha ni ngila yo bisa namut try bikin ong ba piru pinap ai mo along em pe hi te ngim dan mo ka bisa na yong em ngila yo bisa ho ngila yo bai di ngim perkat su ya le dia ya mentah ongi pek ni ima ya kan negeri ji gila perkat nam tak lawai ji kon giti bat ngila tap ya ka put ka ji hau pra dalam ki brio ki betot kum taru ha ka ji em kita perkat ya ka lawai ji kon giti ka no tam ka de ban long ya gi we pe bangin perkat nam tak ki kon ikti ki jonga ki jopi ko ki pat ba bi namar ka takadam ngangai ba pi pin snow thu ya ka ta ka ji angnot ka ji ni da thrang sisa banuan ra ai ka jingkala ban kentiu biang ya kata ka puram gi ni ko ban kli biang ya ka puram ni ko ban penim biang ya kata ka bor ka jong pat ba ha ka sinshar ka khara bat ni ko kombangi ong kata ka vision statement ka ji lani kata ka tin pira ka bai ka kintin ka bangi pek jingai lani kata ka jingai ka jingkalong bangi ko ban penim pat ban pen mahapat ban pen galadur ya kan ka ri ka e ka ji jela ka jing ke jela ka bau blei la kurku lar ki wei ki chat beri kan jing la yo eng ni ka jela me khala kan de ka wei ka ba pau tam ka perthai ti nong Israel la ki wan sing ni ka ri ki kyong la de yo eng ni ka ri ngin sabam me ka perthai per koi motor ma phi ringi pa kat ni ka jing kurku blei mangi ki try muluk ki try jaka o ngiak sai ngila dei ban kam ki o ka yo ka kot laring injin la yo ega sarkar ka batri hok nam tau pai ba dei namar ka talau ni hapan kren ni hapan pini kani ka sarkar ka keno ingi bangi dei ka seng ka ba super shalot na dong sedong yong em ngim persha abang i ba ka pendo jing mentoy la ni kam ai jing mentoy yang i utrai mulu utrai ska